Hakane ka video ngina ngap ya ka wei ka khana barka kateng jom kata ka khana kalong beri bas tatam ka pertai. Ha ka wei ka sngi adon wei doktor unong isaj an u khanarit bad wei uling do. Kila lech sangkai pengat ha ka wei ka janmet ka sngi bulai ha ka wei ka private plane ka barit. Kansan kata ka plane ka bakisong kalau tu dak keyboard rekam ke engine. Walau pilot ulai let tengah ban telakam ya ka ndrei wiau kata ka plane kelas tang ban no support. Haka kurlat pilot ulai sim ya ka parachute berperta hagi pasenjar bahkan kamba bakin rinsit no na kata ka plane. Bat ka bas nebok don stang lai teli ki parachute ki badangsa. Doktor penstet lo sim ka we badong ngade doktor ngalaban eda sipun ki mensim briu namar kata ngade ban im bat ulak kentino sabar unong sajaan uloong ngade unong sajaan bat pitepi baki unong sajaan kilong ki briu ki bas tatam ka pertai ngadon ka hog ban im uru ula sim ya ka praksud bat kentino uling do ula peju tau kanarin badong kunjonga ngalaim sibun telikisnem barka jengim ke badam hidang kena bersibun teligis nem ki apa kamar jongki sim kani ka parasut bersi insuk imsan utau kunari lopen pai ya kata ka parasut au tau lingdo badong wadnam ku selai beri bos tatam ke pertai lokum sim ya ka pla ka jonga kajing sneng kalong ka kam ka bapitrei kam jubatai kumnu pilong dai ban imba haka long breu man breu kata ka batai kumnu pilong la pilong bostat ni bos sempang lani ubit